33 tylli ki jinglong shaphang ka jinglong bad ka jingkyrpang jong ka dohnud jong u Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi la ïaid ïa ka jingduwai puson bad ka jingleh riewblei ïa ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu Khrist. Mynta ka sngi nga wan sha phi sa kawei pat ka jinglong jong ka dohnud bakhuid tam jong u Jisu Khrist. Ka dohnud kaba kot, kaba pdiang sngewbha ïa ki rit tala bad ki nongpop. Ko hynmen ko para, u Jisu u kloi ban pdiang ïa baroh ki briew. Ha ka dohnud jong u Jisu ka don jaka na ka bynta baroh jait ki briew. Um ju jied, um ju leh shiliang kumba leh ki briew. Nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka gospel jong u Lukas kaba 15:2, 15:2. Ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathuh, une u briew u pdiang sngewbha ïa ki rit tala bad u ïabam ruh bad ki. Ka ktien U Blei ka kren shai kdar ka jinglong jong ki briew ban wad jingduna jingbakla jong ki briew. Ka jingduna bad ka jingtlot jong ki briew barabor ban khñium pyrshah ïa kiwei. Haba don jingduna ei ei ngi shai khñium. Hangne kine ki Pharisi bad ki Sadusi ki la ïohi jingduna aïu ha ka dohnud jong u Jisu? Ba u la sngewtynnat bad u ïalong paralok bad ki riew tala bad ki nongpop. U pdiang sngewbha ïa ki riew tala bad ki nongpop, ki nongkrong khajna. Kaei ka pop, kaei ka jingbakla ban pdiang sngewbha? Balei ngi donkam U Blei ban map ïa ki pop jong ngi, ban pynlong ïa ngi kiba khuid, ban pynjanai ïa ngi? Te mano ba donkam ïa ka jinglong bajanai kam bun ban ïa kiba hok? Ki dei ki briew kiba tlot, ki dei ki briew kiba duna ha bun ki rukom ha ka jingim jong ki. Hynrei bunsien ka don ka jingtlot jong ha ngi ki briew ïa ka rukom pei jong ngi. Bunsien ngi ki briew, kynthup ma nga, ngi don ka jingtlot ban ïohi nyngkong ïa ka jingduna jong ki briew, jingtlot jong ki briew, jingbakla jong ki briew. Duna ba ki briew na pdeng jong ngi ba lah ban ïohi ïa ka jingbha jong ki briew. Hangne u Jisu u la ïohi aïu? U Jisu u la peit ïa ki riew tala, u Jisu u la peit ïa ki nongpop, u Jisu u la peit ïa kiba la klim, bad u la ïohi palat ïa ki jingklim, palat ïa ki pop, palat ïa ki jingduna jong ki, ïa ka jinglong babha hapoh jong ki. Ka dohnud jong u Jisu Khrist ka lah ban ïohi ïa ka jingbha jong phi ruh. Lehse katba phi sah ha ïing ka sem jong phi, ki paralok jong phi, ïa ki hynmen ki para jong phi, ïa ki kmie ki kpa jong phi, ïa u lok jong phi, ïa ka lok jong phi, ka ïohi tang aïu ha phi? Phi long nongdie buaid, phi long khynnah ba dakai, phi long khynnah ba don par ïalong bad barabor bad ki riew tala jong ka pyrthei. Hynrei haba u Jisu u peit, u ïohi phi long khynnah babha, phi long rangbah babha, phi long rangbah ba lui lui, phi long kynthei ba shida mynsiem. Kine ki jinglong kaba u Jisu u wad, namar ïa ka dohnud jong u ka dap da ka jingïeit ïa ki briew. Kaba mut ïa ka dohnud jong u Jisu ka ïar bha bad ka don jaka na ka bynta baroh ki nongpop bad ki riewtala. U sngewbha ïa, u sngewbha ïa, um ju pyni ïa ïa ha ki khmat jong u haba ki nongpop ki wan sha u. Kumba pyni ma ngi. Ngi peit shiliang, ngi peit dom, ngi sngew kynjing, lehse ban tur sha kiba duk, lehse ban tur sha ki briew ki bym biang ka jaiñ ka nem kumba long ma ngi. Ngi peit poh ïa ki briew kiba wan sha ngi da ka jaiñ ka bym khuid kumba long ma ngi. Hynrei U Jisu pat un pdiang, un pdiang ïa ki. Te haba ngi ong ïa ka dohnud ba khuid tam U Jisu, teng teng ka wan sha nga u dohnud ba khuid tam U Jisu, balei? U Jisu u long person. Bad ngi pyrshang ban sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka dohnud kaba mut ka dohnud ka long tang ka bynta. Hynrei u dohnud kaba mut ka kyndup ïa ka jinglong ba pura jong U Jisu Khrist. Lada ngim sngewthuh ïa ka jinglong ba pura jong U Jisu Khrist, ngim pat lah ban sngewthuh nga ruh nga don jaka ha ka dohnud jong U Jisu. Nga ruh nga lah ban don bad U Jisu. Mynta don bun ki briew ki ong, oh, nga ngam lah ban don bad U Jisu namar nga long nongpop. Nga long u briew ba duna har rukom. Namar haba wan kum kane ka jingsngew bad ka jingpyrkhat ha ki briew, kin jngai pynban. Hynrei haba phi peit ha ka dohnud jong U Jisu, haba phi leh riewblei ka dohnud jong U Jisu, kaei kaba ka dei ban hikai ïa phi? Nga ruh nga don bynta ha ka jingim jong U Jisu. Nga ruh nga don bynta ha ka jingïeit ka jong U Jisu. Nga ruh nga long u khun jong u. Nga ruh nga lah ban tur sha u. Nga ruh nga lah ban kyrpad ïa u ba un pdiang ïa nga, namar u sngewbha ïa nga ruh. Te kane ka jingpyrkhat kan pynlong ïa phi ban laitluid na baroh ka jingduna ka jingtlot. Ai ka jingriewblei jong phi, ko khun ba ïeit baroh, kan nang ïarap ïa phi ban long kiba thymmai lyngba ka jingïeit ka jong U Jisu. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Me long U Blei, me long u Khun jong U Blei, uba dap da ka jingïeit ïa baroh ki riewtala bad ki nongpop. Nga ruh nga long nongpop, pdiang ïa nga ruh ko Jisu, katba nga leh riewblei ïa me. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen.